Ngai ngu nongkong eu Blei, bala ril sumaringi, bat bala don rengkat, bat ngi kumnie. Ngimla baklam da aingu eu Blei, bola play kalat kalenti, nagbanta jongi, kabakum kene kapor, bang iyo e kaban syakri, pat iu de kawai pat, kalenti, kaba ngiyo lengba kini kikor kibor, jong kene kajuk kabamenta, lengba ka online service, bat kumju ru hai ke local channel. Bat haswa ba ngin ya beteng ya kene ke jing syakri jongi tu ini pendam ke jing tuai. Au Blei bo pa ujongi ba apneng. Bolong try jong kimet bolong ru try jong kimet sim ke jongi. Kumni ngawan kene ke por pan aingo ebe. Namar lapan la atrai ngi. Mengiyo atrai ya kene ke jing syakri ke jongi. Lengba kene ke online service kumta atrai yi aingo yeme namar ki ei baro kiba ki khun ki jome bat ki parabanget ki jongi kiba don hala ki jong ki yeng ki sam ki don nap deng ki ru wala don nap deng ki jingnang no ki sngi girta ki jinglong temen ki dap de ka jingmen ka ba kraw pat chikade e habaki yo atrai kaman ngap ban shaskor ya ka tien ke jong me da ka ki page lingba kini ki online service to nang kersan bor me atrai ya baro kinong isimta hakane kasgi nadu inong ilam jingwai inong tem kumju iban pule na ka tien ka ko jong Blei pat ban bu ro ki jing tuai hoi nagbanta ki tu ki kon samla ki badai ban ai ya ka special number bat ngi da duai try khamat chamaru nagbanta sekri jong me Reverend di Lyngdoh iba me try mila ibet ya ka ban penyeng ye I ka kum ka de ka por to pen gentang I baki ge bro try ki kubor ki ban mi naka sentur kejong I lengba ki jing pen kre pen krung kejong I ke dalong sisa kasur kejong me kaban mi lengba jong I tu long rekat me try ki ge baro ngi boti bing shadia ki ti jong me tu Kyrkhu try ke por ke sa badi ki ge bro ngi pendam tu ai bangin pendap try da ka jing kentang bada ka jing IT lot hak hami bolong try bolong petem jongi tus ngau try to map rui kalat I bubun nawa ka kerteng ke im ke badon bor ka kerteng ke bom ju sajab ke jong try bolong nong petem jongi Jesus Christ ni pani ki ki paro na do menta bar chadu ki arta ki bom jukut I amen. Tiha kadi kapor ngi nerwai, ya ka jingruai, ka basans pa prapulai. To hadien jo kani ka jingruai, ngan sakot, ya imes BR Lyngdoh, ban pulie na kaktiin ka jo Blei, bat ban duai. Bat ngan ong lepa, bahadien, gin sayo pat say ka special number, na imes Lisa Jesus yang bat imes Doria Suting. Atrai to Kyrkhu kariba e jongi tu daya kadalak ti don bor tu sensyarya kada jeng sok jong mehi
Bajing man bhakan roi man kapor Tolong atrai ma mi ka jing shai Burom jong me ban yai pau tu ai Ya lama mi hap deng ki bun ki jing Kari jong ngi tang ban be kan ne Tu kan mau ki nong ya lam ban nong sen shar Ai bor ken ya ha ki an jong me Da ka hok ba jeng stan ai ken king atyar Ba ken yang ha jeng te bril te blei Tolong atrai ma me ka jeng shai Buram jong me ban yai pau tu ai Ya lama me hap deng ki bun ki jeng Kari jong ngi tang ban me kan ne Pendu atrai ki bor ba pen pat pen pra Tes kem ya ka da jing long ka we Ai kan kup ka jeng lai loi ba jing shisham Jing en ba dap jong me kan yai shlei Tolong atrai ma me ka jing shai Buram jong me ban yai pau tu ai Ya lama me hap deng ki bun ki jing Kari jong ngi tang ban me kan ne Hagani kapor ngan yalam Iaphi shagaktien ga bukhot ke jong Blei ga pila ban shem hakikam ki apostle ka linong ga basaw de khot ka ba arpusan arpun riu bat arpun nyo nang tapat ngin lech shika linong ga ba nyo ki de khot ki ba saw phupra hado san phuwei bat ngin sa lech shaka de khot shika linong ga ba arphupra ki de khot ki ba arpun riu hadu lai phuwei nang tapat nga kwa bangin ya ledru sha uyotnes khat saw ki de khot ki ba khat ar hadu khat pra ka ktien ki jong Blei ki ba ong kumne atrai kin rat me Blei ubala thau ya ka beneng bat ya ka khndo bat ya ka duriau bat ya baro kat ki ba don haki Ubadaw mensiem bakhot daw shinturu David ukpajungi ushakri jong me melaong. Balay bagi gentle kilaya bitar lep, bat baki pajba kilaya perkhat ya ki bathala. Kisiem ka perthei kilaya yeng ya le, bat kinong shinshar kiya lumlang persya ya utray, bat persya ya u Jesu Kris. Ukon ubakhot jong me, ya ubame melapen sle. Ti uta ubahakli tam uju shongken haki balathau da kikti. Kumbaong unong yetu lupa. Ka beneng ka long ka khet jonga, bat ka kindo ka jingyu ki kijat jonga. Ka yeng ka bakumnote pintay yanga. Lani ka bakumno ka jaka shong that jonga. Hato kikti jonga kim shimla thau yakini ki e baro. Pi ki ba rendang bat ki ba klem ot share haka dot note bat haki score. Klem da pot pilaya le persya yung mensim bakhod. Kumba ki kpa jong pi kilale. Kumta piru pilale. To kwelet hau niu pat lang to ongru. Daka ba yo sngow pin yo sngow. Pin sngow to shu, but haba yo pin yo hinrei pin I shampang shu. Namar ka dot no jong niu pat lang kalar ben,
bat kilas ngau kia daki skor, bat kilas kabrip yelaki kmat, ba yoi kin yoi daki kmat, bat bakin yo ngau dala ki skor, bat bakin ngau tu dala ka dotnot, bat bakin kelapat ba ngan penkia yaki. Namar kata tu tepi balapha yakani ka jingpenim u Blei. Pdiang barok ki bawan hapo hau. Yalap yakahima u Blei, bat hikai yaki eki ru shapang u Jesu Christ. Ubau try daka jing ngau slur sudah. Nang tapat in let shu yotnis, kalinong kabakat sao, kiktien ki baong kumni. Shisha nga ong hapi, uta ubanget hanga, yakita ki jingle ki bangale mga, utaru unle. Namarngan salit no mga syaukpa jonga. Larap hiit yanga tu sumari ki hukum jonga, ngaru ngan duay yaukpa, te un ai hapi ya uweipat unong pentingen, ba un yo yai sa lembat pi halakerta. Yau mensim gajing shishaken, yau ba kepertai kam la ban pdiang, naba kam yo i yo u, lemne kam itu yo u, pi hindrei pi itu yo u, namar u yai sa bat pi, un long ru hapi, ngan e no kun swet yapi, ngan wan pat hapi. Kini gilong kijing puli nagaktin gabaim gajong Blei, bat mentangin pai shuush gajing duay. Gokpa jingi bahabneng, long bakhod kakerteng gajong me, wan kaburom gajong me kopa. Hagani ka klipmat kopa ngi wan bandem hakmat jong me. Hakmat ki kjat ki bakentang ki jong me ko kenrat. Ban kmet ila ki kmat ki jongi shame. Ban wad yame. Ban ngap yame. Ban yo snow ye ki jingkren ye ki jing pasyaw bat ye ki jing hikai ki jong me ko try. Lingba ka ktin ka baim ka jong me. Ngiyay ngo yame ko po ko pa ye kani ka por ka balong ka por ka bakentang. Ya ka ba mela ibit ban ay yang isa shisin kani ka lat. Bangin wan, ban yaseng, bat ban yatay, yakani kaduan. Bangin mani, bangin yaro, bat bangin pendon burom, yakaktin, bat yakakerteng kabaim kajong me. Agani ko por ko pa nga ayngo yame, yakiktien ki bangilayos ngo nakakakot kajong me. Bat hagani ka por ko try nga ayngo, bamelapha yu kwonu jong me o Jesu Christ, yakani ka pertay. Ban long uta, uban kit, baruban sius pa, baruban sat ikita ki pop ki jongi. Baruta uban ayangi ka jingim ka bam jukut. Barhabaw lalit pai no siya ka ying ka jong uko pa. Siya ka ket ka jong me. Siya ka ket beneng ka jong me. Ula kular ru yangi. Yauta unong pentingen. Bat yauta umensim uban don bat uban yaisa bat ni. Shirta ka jingim ka jongi. Ngiyay ngo ko pa yaga kunu jong me, ubala kular ingi yaga niga jing ay, bat yaga niga jing kular. Shwaba unlit pai, siya kikti, bat siya ka jing long hok ka jong u ringkat, bat ka ket ka jong me halor beneng. Paba it yaga niga por, ngidap tang ka jing sngongu yaga niga jing kular ling baki niga kitien. Namar ngi im hagi sngi, kibangi don kam shisha yaga jing peniyad ka jong umensim ubakhod, halo ka jingim ka jongi ko pa. Barani ka por ngi duway, bakumbaw Jesu hi uong, baka ni ka mensim bat uniw nong pentingen, unpin kendo ingi hagani ka slapertay, yakata ka pop, bat yakata ka hok, bat yakata ka jing bisharu kumju kumbaw laong. Nga duway ko kunrar kum ka kun ka jong me hakmat jong me. Nakabenta ki kun jong ka balang ko pa. Bakin yo uniw mensim ubakot. Uniw mensim jong ka jing shisha. Uniw mensim ubangi kum ka kun jong ka balangin ito bat ngin snow to. Bat ngin shim bat ngin wat ye uman la ka por man la ka klip man. Kanang bangin snow to kum no bangin yat ya ka jing im ka jongi ka man la ka sngi.
Pa nga duway nga kerpat, ba men pen shlay ka balang daw niyo men sim, daw niyo nong pentengen, hakut ka yeng, hakut ka sem, hakut ka jinglong yeng, ka jinglong sem ka jungi, bat kam tam hakut kita, ki ba iet, bat ki ba itu, bat ki ba wat ye me hang ni ka po ka balang ka jungi, bat ringkat ru hasrat pertay. Try Jisu hakani kapor ngawan ban bu ti ken pa ban kerpat bat ban duat bat ban wat bat ban duai ame ko pa ba men long utau ba isnei bat ban the ya ka jing isnei ba men sat igita ki pop ki jingi ba men dup sarno igita ki jing duna ki jingi knang bangin long kita ki badon hok bat kita ki ban shim bat pdiang yu new men sim man la kapor bangi ki men step bat hamman la ka klip mat ka bangi ya ya kalenti ka jungi pa ba iet ya kani ka por nga da duai ba uniu jo unong pentingen bat uniu jo umensie mu ba shisha on yalam yi kon jongi kum ka balang iwei pat iwei ki badon hapo kani ka balang bat ha ko kut ke yeng kristan ka jungi ko pa ban wat ya ka jing shisha bat ban yo snow bat ban yo I ya kata ka aka ka ba me kwa yang I ban le ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi nga buti om tang ye ki hep ki barit om tang ye ki khon samla na ni ki longkme henry kham tam ye ki nong panya jung ka balang ko try but ye ki rong ba jung ka balang ko try ye ka yeng ka sem but ye ki e baro ki bangi le man la ka por hapo ka balang but hapo ka jingya lenti ka jungi ka ba man la ka sngi Try sa sisin nga duway nga pan, mamen pentamay yang iman la kapor, haka jinglong do ka jungi bat haka jinglong mensim ka jungi ko pa. Bangin yo, bangin yad, bat bangin shit rehem, haka ni ka jinglong jong uniw nong pentengen, ubaw kuon jong meo Jisu Kristu la kular, halor ka jingim ka jungi iway pat iway. Bat hani ka poru ko try, nga duway naman ta ki kuon jong ka balang, ki ba don haka jing shitom, ki ba shabat haw niw kunyang jingpang ban nga duway ko try but men play ka khurab beneng ka jong me men pa igi angel beneng ki jong me but men wan ban hiar ko pa ha ka yeng ka sem ka jong ki ha ka jaka thia ka jong ki but men kneri ki kti ki bejem snam ki jong me men sle ya ki da kli ha jat ko pa but men tau thomai biang ye ka met ka phat ka jong ki men say not but men job not she sun don yo ni knyang jingpang obadon ha po jong ki ko pa but ani ka poru ko pa nga duway na men ta ki we ki ru ki badon ki we ki jingpang haka kerteng ga baim but haka kerteng ga jongme u Jisu Kris u Nongpynim jongi but uta u Nongpen khia u jongi u ba man la haka sngi man la ka por u ya but u sngo ye ka jing dwai but ka jing ang ki jongi trying a buti ye ki rong ba ki kpa but ki long kme jong ka balang ha khmat jongme bakin la ban pen ya ye ka yeng ka sem ki kon ki kti ki jong ki ko pa haka mon ga jongme haka jing pen ya jong uta unong pentengen but uta umensim ubakhoy ubayat haga jing shisha hoy ko try ga ktin ga jong me ka ong baka perthei kam itho ye u henrengi itho ye u ko try namar ga ktin ga baim ga jong me ka pen shai but ka pen pau but ka hikayengi ba u khon jong me Jisu Kris ula kularingi ye ka ta ka jing pen shai ga ta unong pentengen ye uta counselor baka ktin gi ong ko try but hani ga poru ko try nga dwai ba meni snei ba men the ye ki jing isnei ki jong me ye ki jing sle ki jong me ba menum thau ye ki jing pop ye ki ring khang ki jong I ko pa ai bo niu men sim u bakhot un pen sai but un pen sngo tho ye ngi kum ki khon ga balang ye ka ei ga bangi dei ban le but ye ka ei ga bangi dei ban jiet ye ki lenti but ye ki ei baro ki bangi le man la ka si try so she sin nga wan ban bu ha ye hakmat jong me ye pastor jong I iban sam ye ga khtien ga baim ga jong me ben sam ye ga gospel but ye ga khubor ga jong me sle ye uni u khonu jong me ko pa u ba mala ibit ban say u kumu shakri rat ba u jong me u ba train man ta jong me u ba tray ban pen yari ka hima ga jong me but ru u ba ra ka gospel ga jong me but u ban pen sngo ga khubor ga jong me ha ka ni ka por ha ka ni ga balang ga jong I go try nga duai ba men don rangkat bat I but ka yeng ka sem ga jong I but ye
ya ka kam ka jam ka jong iru kumju sa shisien ko pa nga buti ya ka balang ka jong i hakmat jong me to sle ma me ki sancti Blei ki jong me to dap bat ma me haki thap nyang ki jong me ya ka ni ka balang ka jong i ko try but to dang ai ma me ka min sim dang the ma me ka ta ka jing shit rehem but dang penyai ma me ko pa tangi ki nong ya lam ki jong i but rungkat ru ya ki komiti balang ki jong i but rungkat ru ya baro kita ki badon ktilang ban trei na mentaga hima ka jong me pa ha kani ka por ngawan hakmat jong me kum ka khon ka bas ngaurit ban kerpat bat ban wan ban yam hakmat jong me yakini ki eki baro ki bangila bo hakmat jong me nga duai ha ka kerteng ka jong khon jong me Jesus Christ minta bat halakata amen. Ngam lạc lệ trình lệ pha trong mi yang nga a try trình ai e pla ka ba pela em yang nga hala ka ski mi alam yang nga klema mi an sa kalon klema mi em long Hajar kam long Klema mi Chikben jenker men la du Klema mi Chik im long le no Chik Kyrkhu halak sngi ma Naka ket is lay jong mi ki tu riao a ching is net balash day halak si me alam ye klema mi it sakalo klema mi ching im long le no spa hajar kam long klema mi chikben jinker men la du Klema mi Chik im long le no Buram ba ching yao ro nga asha Mi long usim kisim Mi long utry ki try don't show na lord jong mi Klema mi Hajar kam long Klema mi Chikben jenker men la du Klema mi oh klema mi Chik im long le no Spa hajar kam long Klema mi Chikben jenker men la du Klema mi Im long le no But hagani kapor ngila poi sa kabanta ya ka bangin yo sngewbha ban shashkor ya ka kubor na ka ktiang ka jong Blei Lyngdoh Reverend di Lyngdoh Reverend di Lyngdoh ilong pastor iba day nang tay naka Balang mi mintudu jong ka Lyngdoh district kabahap apo ka Jawai Presbytery ilong sisa u pastor ubun kam Hanrei ngemla klan da sungu nang banta jong i bai la pdiang ya kane ka jing karpa jong balang ya ka ba inwan ya ka ban sam na ka khubor ka ti jong Blei aba kum kane ka por ti pastor di Lyngdoh in sim ya ka banta jong i
hagani kapor hagaban kong nga siyo yagaban ay Blei Iaphi baro hagakarteng gabat yang tam ga jong Jesus Christ ubalong utrai ujonga ujongpi ngamla klem da ay Blei na do I teman basan iba penyat yagani ka jingiseng hagani kapor bat hagani kapor Blei unang Kyrkhu yaga Balang gajung hang ni Nongthymmai na do ki pastor hadu ki teman basan ki dokhat jong komiti Balang bat kumju ru Iaphi baro upai lang ubalajit bat ubalasiuspa ujong Blei hagani kapor ngasnguru ya kapan ai Blei ya ka komiti jong ka Balang ka bala ai ya ka di ka program ka bala pensyat ya ka di ka program hanga bat nganget bagani ka dai ka plan ka jong Blei bingin la bania selok kumni Shipor kum ki banget ngim hagani kapor ka ba kapor ka ba shitom wat le ding miyo ban kiu syagayeng ka jong utrai ru hanrei ngi ai ngu pat yo Blei Balang ba kini ki kor ki bor lang ba ka YouTube channel jong ka Balang nila ya ka ban yalap ya ka kubor jong ka jing penim siya ka perthai hi parok ko wei hagani ka por nga pdiang sngewbha Iaphi nado ki khon jong ka Balang ki parabanget ki ba pet ya kani ka program ki bawan ni ki wei pat ki kunhon Balang nga pdiang sngewbha ru Iaphi baro kitu ki parodok ki parasnam ki bajupet ya ki jing seng ki jongi Iaphi ru ngi pdiang sngewbha hagani ka por Blei un Kyrkhu yangi ka benta na gaktin ka jong Blei ka banga kwa bangin ya selok Shipor hagani ka por ka day naga gospel ka jong Matthias katukalanong ka ba arpusan bat ngan sim katu kat ni teli ki dokhat nadu katukalanong ka dokhat ka baningkong hadu ka ba khatlai ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba arpusan ka dokhat ka baningkong hadu ka ba khatlai ngan puli katu kat ni teli ki dokhat naga tukalanong ya ka bansa ya ka basa ngat syania happy babin sngewbha ban puli yakani kalanong baro ka wei kaktin ka jong Blei ka ongkum ni anda kumta ka hima ki beneng kanlong kum ki shipho ngut ki thaisati ki bahab ki lashim ya ki sharak jongki kelia mi no ya ka ban leitan ya unong leit kurem sangut na ki te kilong ki bastat bat sangut ki babi kita ki babit habaki la shim ya ka sharak jongki kim shim la shimru ya ko umpniang lembat ki henrai kita ki bastar kila shim ya ko umpniang hagi gulpi jongki lembat ki sharak jongki haba unong let kurim ula pentut kila samthia baro bat kila yo thia henrai men shiteng senya kalalong ka jing perta hakmi uwan unong let kurim tomi ban let tan yu anda kumta kita ki thaisati baro kilaya shnai ye sharak jongki kita ki babi tikila ong ha kita ki bastan to ai hangi ya ko umpniang jongpi na bagi sharak jongi kin salep henrai kita ki bastan kilaya thu kilaya ong bayo kanom dap yangi bat ya phiru to khil to letken shakita ki badi bat da thit yaladi haba unong habadang yalet bat thit ti ulawan uta unong let kurim te kita ki balakloi kilaya let shapo lembat u shaka jingkhawai shong kurim te lakhang ya ka jingkhang Blei un Kyrkhu naga basha skori ka ktin ga jong tungin ye pendem haga jingduai bangan yalap ya ga gospel ga jong metrai aingan sngew ka bor jongka bangi ki basha skor ya kani ka khubor ka ktin ka jong me ngin shem jingkendu the nengkong hanga yo umen sim u jong me keren atrai ngin shashkor melong Blei hi amen ki para banget ki para nong syarai bat kitu ki basngap ya kani ka khubor kasnong ka thau ka khiwin ka dap da ka jingkemen haga ta kasngi kasyong shit namar baka don ka jing ya poika hapdeng jong ki arngut ki khon samla kani ka jing ya poika jong ki diki arngut kawan ra ya ka jing ya dei ha ka snong ka thau kawan ra ya ka jing sngo kit kli ya ka kam ka jam ban pendap ya ki kam ki jam ki babun hapo jong ka snong ka thau namar bakini ki arngut ki ya poika ha kani ka por la samru batlapha ye ki invitation
Syabaro ki badon ha kata kasnong. Lapha ya ki kat syaki tu ki ba ithu ki ba ithau, syaki lok ki jor, ki marjan ki marpa, bat kumjuru syaki weipat. Bat na pedeng jong kini ki ba yo ya kadi ki invitation card. Kani ki invitation card kalapoi hakakti jong ki shiphongut ki thesati ki bagaktin ka jong ublay ka yathu yangi. Emsyam la yathu ka ay ka kerteng jong kini ki shiphongut. Namar bangitip kani kadai ka Parsi emsyam la yathu yangi ka ay ka kerteng jong kini ki shiphongut ki thesati. Tinagamanta jongi hakadi ka por ngin bu ye ki kerteng ki jongi ha kini ki shiphongut ki thai kis ha kini ki kerteng ka jongi ha kini ki shiphongut ki thai soti bat ngin siapet ke ai ka banjia ha ka jing em ka jongki bat ka jing em ka jongi ke ai ka bangas ngotanat ban syam ba kini ki thai soti ki dei ki thai lut ki thai samla kim bampat syongkurem ki dei ki thai lut thai samla ki bampat syam kim pat bat syam la syongkurem. Kaay ka mga singutanat ban syam ha ka jingem jong kini ki shiphongut ki thai samla ka banengkong ka bangi syam kadai ki thai samla ki basoti kidai ki samla ki thai samla ki babat ya ka jinglong khut ya ka jingem ka jong ki om tang kata kini ki shiphongut ki thai soti mdai tang ba ki bat ya ka jinglong khut le ne ya ka jinglong soti ka jong ki ka baar ka bangi syam ha ka jingem ka jong ki kadai bakilong kita ki thai samla ki thai soti ki balong ki balal kloy banwan syakata ka jing khawai syongkurem marsenyo ya ka invitation card marsenyo ya kata ka invitation ka jing khot sngewbha ba ro shiphongut ong ka ktin ka jong Blei kila kloy bat pdiang ya kata ka jing syakot ka jong ki syakata ka jing khawai om tang baki bat ya ka jinglong khut ka jinglong sati om tang baki long ke balakloi ka balai ka bangi syam ha ka jingem ka jinglong jong kini ki shiphongut ki thai suti kadai baki long ru ki thai sati ki balapen kre nagamanta kata ka jing yatho syongkurem and ha baki invitation card kila poi ha ka kti ka jong ki ka ktin ka jong Blei ka yatho yangi ba kilas dang ban snai ye ki syarak ke jongki ban let ban pdiang ya unong let kurem ong gaktien ka jong Blei kilong ki bala penkre ha ka jing im ka jongki henry ke ei ka basnyo tanat ha ka tu ka dokhat ka basan ong gaktien ka jong Blei ba unong let kurem ula pentut ban wan syakata ka jing yatho syong kurem kadai kerukom jongki jiu kajulong kerukom jong kijiu ba unong let kurem ubat haladi yaka bor hakanu ka por ka bu unwan hakanu ka sngi ka bu unwan ubat haladi yaka bor umyat hu lanu bu unwan ula banwan hakapor men sngi ula banwan hakapor men step ula banwan hakapor men mit kata kasyong ha ka bor ka jong u katkom ka jing snyo thu ka jong u bat ka bor ka jing kwa ka jong u lano bu unmi ban let ban poi syakata ka jing yatho syongkurem bat ha pedeng jong kata ka jing pen kre ka jong ki lesi kini ki thai soti boro shiphongut kilia bun kam ha ka shet katiu ka pen kre ka pen krum ha kata ka jing yatho syongkurem kilia shat kilia kemen lesi ga nget bahaga habang perkat ya ka jingjia begini ki thai sati kilia shat ki khowa ka jong ki gelas dang ban sok krai namar ba ka jing kemen ka jing ya bunkam ka jing ya shat ka jing ya kemen ka jong ki bat ha ka jing ya rwai ka jong ki lesi urendang jong ki ru ulas dang ban terkhong namar ba ya rwai si ya rwai la ya rwai si rwai ban ap ya uta unong let kurem bo unwan syakata ka jing ya tho syong kurem ki parabanget ki basngap ya kadi ke kubor ki parlok ki paradok ki parasnam ka balang hasla jo kadi ka perthai kala ap khmi lenti ya ka jingwan ka jong utrai jisu mentala ar hajar snem ki ap ya ka jingwan ka jong u jisu shasla jo kadi ka perthai bo unwan ban shimno ya ka balang ka jong u hoj ngi ya ka revival hadin jong ka revival
Kejing sang yalap hadin jong kejing sang yalap ki balej ban yalap ya ko kubor jong kejing penim baki briu kin kala bomut ban wan segejing tip ya uji sukres kum unong penim jong ki prophet kilami bat ki prophet kilalej ki nong yalap ki pastor ki temen basan ka balang gajung hasla jong ne ka pertai ar hajar snem menta kalang kadang yai ruai ka to gajing ruai lado men wan ko try handrai kat hadu menta utrai jisu ompat syam lawan ban syim ya ka balang gajung ki para banget ki badon ha ka ni ka por ki biyo sngau ya ka ni ka kubor ka dekot ka bapeteng bat ka dekot ka babut nang tu ka dekot ka benriu ka ong Henry men siteng senya kapor siteng senya ka dei kapor ka badum kapor siteng senya ka dei kapor ka bangio sngau tang ye ka jing ut bat ye ka jing pa jong kin yang kenja kapor siteng senya ka dei kapor ka bagi briu ki yo thia lengai kadai kapor ka ba shepting hanrai unong let kurim ujit ya ka ba kum ngata kapor banwan sha ka jing tho shong kurim ka jong hanrai men siteng senya ong ka ktin ka jong Blei kalau long ka jing perta hakmi ulawan unong let kurim towan ban let tan yu towan ban let tan yu hakasin ka banengkong ka ba utrai jisu uwan siya ka ni ka pertai uwan kumuklong jong ka Bethlehem hakasing oj ha Bethlehem uwan kumuklong ubam don bor syam la don manu batip siya hangga jingwan ka jong laj no tang ka Mary u Joseph bat la pentip ya ka jingwan ka longbri ko jong utrai jisu hakiriu start bat kum juru hakinong aplang brot syam la don basaki ya kata ka jingjia ha ka singoj ha Bethlehem laj no tang kitu ki balat jit ya gaban ya thu syapang ka jingwan long briu ko jong hanrei ki para banget ha ka jingwan asin ka jong utrai jisu ka ktin ka jong Blei ki ya thu yangi babaro ki khmat kini ya ka jingwan ka jong ya kata ngila ban syam na ke kitab jing penpau ka lonong ka bakhat khandai ka dokot ka bakhat riu kitab jing penpau khat khandai ka lonong ka dokot ka bakhat wei hadu ka bakhat riu ka ong kumni bat ngali ya ka bneng bakal balapli bat hakmi ka kulai bali ba utau ba syong holor jongka uba khot uba yaine bat uba shisha bat ka hok ubishar bat u yale thma tiki khmat jong u kilong kum ki thlit ka ding bat holor ka khli jong u don ki pangsiat chibun u don ru ya ka kerteng balatho ya ka ba unu ru itu henrei tang mo uhi bat ulakop bat la penkop ya u da ka chankop ya ka balawi hakasnam bat la khot ya ka kerteng jong u ukten jong u Blei bat kita kipat ya pom ki baha ka beneng kilia pod yu halor ki kulai bali ki balakop de ki jain linen ka bali bat bakhut bat naga syentur jong u ka mi no ka white lam banep bat daka unsyo ya ki kenja benriu tu un sanchar ya ki da uding sanchanar bat un yo roj ya ka jing teliat umso ka jing sla ka jong ka jing bitar u Blei u badon bor baro bat udon halor ka jankop bat halor kala bong jong u ka kerteng ya ka balatho usim jong kisim bat utrai jong kitrai kata ka de ka dor ka jingwan arsin ka jong utrai jisu ha ka jingwan arsin ka jong u ki para banget ki badon ha ka ni ka por ki ba shashkor ya ka ni ka kubor kum ha ka ta ka por enda ha balawan kata ka jing perta towan ban let tan ya unong let kurim ong gaktin ka jong u Blei kini baro shipongut kila ki na kata ka jing yo thia ka jong ki sangut na ki kila say ya ki syarak ka jong ki kila shna ya ki syarak ka jong ki kila say ya ka syarak bat kila say ya ki kulpi bat kila pendap ya kata ka syarak ka jong ki da ka pdiang bat habala tebe ya u kendok ka jing sai kalami uksai ubangam ubala pengam ha ka syarak u kejet ya ka pniang ka badan hapok jaga syarak bat u ai ya ka jing sai bat u ai ya ka jing ubi hanrei sangut naki ong ka ktin ka jong u Blei kila say ya ki syarak ka jong ki kila tebe
ya ukendok ha kasyarak ka jongki ka jingshai ka me ka lipno ka jingshai ka me ka lipno ka shai ka lip bat ka shai ka lip kila ya persang pun sin ban pene ya ka jingshai henry ka jing persang jongki ka long le no namar bakim don ya ko umpniang ki para benget ki para lok ki parajor, ki para nong syarai, naduk ki pastor, haduk ki temen basan, bat kumju uro Iaphi ki para benget. Bon sin haka Bible ngisyam. Bahaba peniasrim ya umensi bakhoj. Laju peniasrim haka Bible ya umensi bakhoj. Ba ulong haka dur jong ko umpniang. Ngisyam ya kata haka ketiin ka jong Blei. Ka jingkeli yang habat Iaphi. Haka ni ka siteng singi ka day. Hatong idon ni ya ko umpniang. Haka jing ka jong ka jong pi. Ngidon umpniang neem. Ngidon neem ya ko umpniang. Ka jong umensim u jong Blei. Haka jing ka jong i. Nigilong penban kum kitu ki sangut. Ki bahaga jaka bako umpniang kan kejit. Ba uksai ubalawi hapo ka syarak un kejit ya ko umpniang. Bahkan penmi ya ka jing syai. Bahkan penmi ya ka jing sema ubi. Henry ka jingsha ka hanrei ka syarak ka jongki kam shim la ai jingsai bat ka ka babi ka jingmi ka dei ka penmi panban ka jaka bakan penmi ya ka tedem ka basma ubi ka penmi panbantang ya ka tedem ka basmak sai ka syarak ka jongki ka bam ai jingsai ai ruem ki para baget ngakwa ban keren ya ka ni ka jingsisa banaduk mangi ki pastor, haduk ki temen basan, haduk ki parabanget, ki babu nangi haki ni kisngi. Ngimdon ya ka umpniang ka jong umensi bakhoj, ngidon tang ka jing terkong, bat haka jaka ka bengin sma ya ka umpniang ka jong Blei. Ngilong penban ki kristan, tang ksai berni haki ni kisngi. Blei ulang ngiak ban sma ye ki ksai berni ki ban mi ka tdem na ka jingim ka jonga ka jingim ka jong pi Blei ukwa ban sma ye ka umpniang ka jong mensim bakhoj ka ban mi na ka jingim ka jonga ka ban mi na ka jingim ka jong pi ki don lai teli ki ki balaka lada ki syarak ka jongi kim don ye ka umpniang ka badengkong Lada ki syarak ka jungi kim don ya ko umpniang kita ki syarak ki baterkong kitab da ka jing terkong tang bala ngim don ya ko umpniang ka hagi syarak ka jungi tang bakadon ka jing terkong henry ka babut ka day bakadon satang ka sarang bahaga jaka bo uksai uba pengam hapo jaga syarak un kejet ya ko umpniang kejet penban ya ko sarang kabasop haki syarak ki jonga ki jongpi bat kata ka de jingma haki jing imkristan ka jongi haki di kisngi tang bakad la bandon ka jing terkong ladakam don ka umpniang klem ka umpniang kandon ka jing sarang bat ki ksai kin kijet ya ka sarang ka badan hapo ki syarak ka balai ka bas ngusyakai balarang mga bat mapinggim don ya ka umpniang kabas ngaw syarkai ka day bagi syarak ka jungi gila banong ki syarak ki basop da gitabawa ngakawa ba nialam ya gajing but gajing perkat ka jungi syakaway gajing jia haka ketiin ka jung Blei kabala banong kum ka illustration haka baya day bat ka di gajing terkong gajing terkong gajing sarang bat gajing la ban sop ka tabawa ya ki syarak ka jungi pikan mau usim David Hadin bo uklim ya ka Bathsheba. Prophet Nathan wan ban kren persyak ya ka pop ka ba David ule hakmat jong Blei. But and habo David ula snguthu yala ka jong ka pop. Ula ruai ya ka to ka jing ruai ke bangi jing sngut tanat ban ruai ya ka sam ka basan poway. Ka jing ruai ke bangi sngut tanat ban ruai pen khu ya dok nut jonga atrai. Henry ki don ki lan gitu ki basyakmat kibanga nga perkat balay ba David urway ko to gajing way bat kita kilan giday wat shimno yo mensim bakhoj nanga balay ba David try wat shim ya ka burom gajong me
Try wat shim ya ka khet ka jonga. Try wat shim ya ka buram ka bangakup ku musim. Balay buong wat shim no yung mensim bakut nyanga. Pi ke para banget kum usim kum unong syarai ubapet ya ka bahakamiat jong ka jat benri Israel ka to kapor. Us nyau thu. Kum usim nyau thu baka khet ka buram ka spa ka pau ka bakup aga jing im ka jong udewet. Kinamlong lada klem mensim jong Blei. Ki para banget ki basngap ya ka di ko khubor. Compare Lanagi long kinong syarai. Compare lanagi day kinong yalam ha kijing seng kentay, kijing seng samla, kijing seng kana. Compare ha kanu ka bentah ka papitrei hapo jong ka balang kamlei. Kajing kali mentah kami kadai. Hatu ngidon ngeem ya ka pniang ka jong mensim jong Blei. Ong unong ruai sya mensim. Wat dasya ngan rak kasyarak. Klem ke pniang kor bantang. Wat dasya ngan rak kasyarak. Klem ke pniang kor bantang. Ki para banget. Ki biyok sengaw ya kani ke kubor. Kat bakini ki sangut. Ki thay samla ki bastard. Ki barak ya ko pniang gejong ki kelet ban rong syakata ka jingkawai syong kurim. Bat kini ki babit ki liami ban let ban thit ya kata ko pniang. Desi da ka jing trai sitom gejong ki kumnu ki yo ya kata ko pniang. Bat ka ketin gejong Blei ka yathu. Bakini kisan ngut ki babit ki lawan hakmat jong ka jingkang. Bat ki latit ha kata ka jingkang. Ko kenrat tu pelisi yang ngidai mangi kitu ke basya invite syakatu ka jingkawai syongkurim ka jongme ngidai mangi kitu ki thaisati ki babat ya ka jinglengkhot ngidai mangi kitu ki thaisati ki badap ki babhabriu ki bamelajit ban lek ban tan ya me mentangila don ya kompniang tu pelisi yang Henry pitep ke jubab ka jong unai lek kurim ngam itu Iaphi. Ngam itu Iaphi. Ki para banget. Hatu ki itu kisan ngut kim day kitu ki thaisoti ki bapat ya ka jinglong khoj. Kim day kitu ki juk ki shipongut ki thaisoti ki balong lakaloi banwan syakata ka jingkawai syong kurim. Kim day kini ki juk kitu ki shipongut ki thaisoti. Ki bapen krek ya ladi ban let bantan ya unong let kurim. Henry sangut naki ki liok ban rung syapok kata ka jingkawai. Bat ongga ketin ka jong Blei balakang ya ka jingkang. Bat ka basak nang tu kitu ki dekot ke basya kamat kiong. Bat kalalong ka jing leniar, bat ka jing dait beniat ka bakrau. Hakata kasngi tang nakadaw bakim don pniang. Tang nakadaw bakim don pniang. Kidon lai teli ki bakini ki sangut ki babit kido. Kidon lai teli ki bakini ki sangut ki thaisoti ki babit kido hakata kasngi jong ka jingkawai syongkurim. Kabanengkong kidu ban saki dala ke jong ki khamat ya ka jingkawai syongkurim jong ukon lang brod jong Blei. Ki para banget. Ki para nong syarai. Ki pastor, ki taman basan, ki kon jong ka Balang Presbyterian. Ki kon Kristan hapo rilom kasi badjantia. Kanlong ka jing lenyar, kanlong ka jing dai beniat. Yanga bat Iaphi. Ladang itu ban saki dalaki jong ki kaman ya ka jingkawai syongkurim jong usim jong kisim bat utrai jong kitrai
Kan long le no yang abat Iaphi bangin yalap yaga gospel. Kan long le no yang ile ningi long kinong sarai jong kabalang. Kan long le no yang ile ningi ne kinong yalam kwar le ningi dong le ningi dei kinong tray haganu ka hapo jong kabalang le kalong ka baret ne ka bakraw le da mangabat mapi hakata ka sngi ka jingwan ka jong utrai ngindu ban sakhi ya dala ki jong ki khmat ya ka jing khawai shongkurim ka jong ukhon lang brod jong Blei. Om tang bakidu ban sakhi dalaki jong ki khmat ya ga jing khawai shongkurim kini ki sangut ki thai sati ki babit kidu ban bam ya ga jing bam jong ga jing khawai shongkurim ngila ban long ki kristan nadu bangidang ret la ban kha ban penhe pan san yangi ha ki ying kisam kristan ngila ban tre ya ka kam ga jong Blei. Nada kolong ka baret ne ka bakraw. Kan don ka jing lanyar bat ka jing dat beniat. Nada banga bat mapingin du ban bam. Ya ka jing bam ya ka bala penkre na ka menta jong bat na ka menta jong pi. Hakata ka sngi ka jing khawai shongkurim jong ukun ujong Blei. Kisangot ki thai soti ki bastat ki yo ban sakhi dala ka jong ki khmat ya ka jing khawai shongkurim ki yo ban sakhi ban bam ya ka jing bam ha ka takasngi bat ka balai ka bat ka bakhadu ka ba ka bakini kisangot ki thai soti ki babit ki du ha ka takasngi ki du ban kop ya ka jankop jong ka jing khawai shongkurim. Dia kata ngilak ban syam naga gospel ka jong Mathias kalau nang ka ba arpu ar ka dekot ka ba khat wei bat ka dekot ka ba khat ar ki jiu ha badon ka jing khawai shongkurim ku ju ai ha kitiki ba sha invite ha kitiki ba sha khot sngewbha ya ka jankop jong ka jing khawai shongkurim kini ki sangut ki babit ki du ya kan hi ka jankop ki para banget ki ba sngap ya kan ko kubor. Kadon kato ka jingruai ka bangi juruai don pang snget ni em yanga. Ngan don pang snget ni em, ngan don pang snget ni em. Bala pendai da klor ba pernai. Hakata ka sngi ka jingwan ka jong utrai Jisu ha ka sngi ha ka sinwan ka jong ukabaar. Dan ngidu iya ka ni ka jankop. Kalong le no yanga ba Iaphi. Bangin rum siya kay hima ka jong Blei. Ngan don pang snget ni em bala pendai da klor ba pernai anda jing em lawai ka jing yai lenti hang ni asla jog perthai ka lawai ka jing kali ka bo unong ruai shamet sim ukali yang abat Iaphi ngan don pang snget ni em ngan don pang snget ni em ka ai ka badon kam yang abat Iaphi ha ka bakum kini kipor ngidon he ki yeng ki sem ke jungi. Let si don pi ki bapet ki hostel ki jong pi don pi bapet ki office ki jing trai kam ki jong pi ya ka ni ka jing seng ka ni ka por ka jing kali ka ba hukum ki ni ki por let si ka ba phila ban kali marwai ka ka bangala ban le banganom du ban sakhi ya kata ka jing khawai shongkurim jong ukhon lang brod jong Blei ngam kwa ban du ban bam ya ka jing bam ka ba penkre yanga hakata ka jing khawai shongkurim ngam kwa bandu ya kani ka jankop hakata ka jing khawai shongkurim ka jong ukhon lang brod jong Blei ka ai ka bo Blei ukwa yang ba Iaphi haka bukum kani ka sngi ka dei bangin IT thamai ya ka jing em ka jongi ya ka jing em ka jonga ka jong pi ha Blei in IT yala de ho bangin ong kumbo ong nong ruai shem sim ngadei tang ka khandau bertha melong unong snakiu ko trai to thau thamai yanga ya ka jing em ka jonga ka badengkong ban IT thamai ho Blei ka baar ban shania ya ka jing em ka jongi ho bengin ailat ho om tang bo un thau thamai henrei bengin shania ya ka jing em ka jongi ho om tang ban thau thamai om tang bengin shania ho ka balai bat ka bakhadu ka dei bengin ngai ha ka bor ka jing penim ka jungu Blei un Kyrkhu yang abat Iaphi
nagamata ka burom ka ju. Amen. Di Blei Shibon pastor namanta kidi ke kubor bo fi pil ai bat bal pon sngo pedeng jungi ke kum kini kapor tu Blei unang Kyrkhu Iaphi bat e ka yeng ka sam ke jukpi ba pinang la me shakri khambai u hakipor ka jing e ke jukpi baro nget ba ki para bangek jungi baro Kibla sngap bat shashkor lingba ka YouTube channel bat lingba ka local channel bakan kinayo shisha ya kata ka jingba mansim lingba kani ka kubor ka fi bla sam ha kani kano paisngi tementa ila poi shagabakut nginya penwai ya kani ka jingisang ki chungi kani ka por da ka jingruai ka ba hendrius pa lai pusao Try belai da ka ba Kyrkhu ai ka jing so ka poru nagamana gospel jong me ai ngin bam da ka bangu tu pendap ka dono jonge da ka jing sngewbha nanen tingin ya ro ya me junom bat ki angel koi boneng tungin riwai tungin ya ro ya ukupa bat ukun ya umen sim rujeu nom hallelujah amen to ini yo ke jing Kyrkhu punwai to ai wa ka jing ai e ka batap biang ka jong utrai ubalong Nongpynim jungi Jesus Christ ka jing e ba ka jong Blei bu pa na bom chukut lamba ka jing slok ka pdiang ka chai bor ka jong mun sim khoi to ai ba kini ki jing long ba lai away Blei kida shong dap kar hai bat ngi kum ka balang begin yo shishai ka ka bor mila nang ya shukri me khamtam abakum gani ka por ka bangim yo banya don lang shi jaka ha ka yeng ka kantang ka jome hanrei langba kini ki lat pathai ka bor langba kini ki YouTube channel ngiyo ya ka ban sngap ma research kor ka ktieng jome bakan long ka bor nagbata jungi iwei piwei gini ki ju ki jing Kyrkhu kin long lam rangkat ru kamtam baro ki nong isimbata hakane ka janbit ka pamanta bat kin long rangkat ru bat ka kubor ka bala sam apdeng jungi bat bergeda long rangkat ru bat shakri jogu ubala ai igiri ka kubor hakane ka janbit ka manta gini ki ju ki jing Kyrkhu kin long rangkat pat ki banget ki shakri ki bat damret slajat ki ba khu jangme hangno ba ki don hasla jo kene ka pathai nadu menta bat chadu ki arta ki bom chukut hi amen